ha kine ki sngi ka mynta, na ka liang jong ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei bad kumjuh ruh jong ka ngeit skhem jong ka India hi baroh kawei. Khamtam eh ki na ka liang jong ki paidbah kiba duk, kiba suk bad ngi ong ki common man bad kumjuh ruh na ka liang jong ki nongkamai kali, la ka dei ki local taxi, la dei ki bus, commercial vehicle, ki truck bad kiwei kiwei baroh hi, baroh baroh ki ud ha kine ki sngi mynta. Ka jingud na ka daw ba ka jingkiew jong ka bai petrol bad ka diesel. Te kawei kaba na ka liang ka jong nga nga sngewlyngngoh ba katne ka jingkiew long jong ka dor jong ka petrol hapoh jong ka jylla Meghalaya jong ngi bad kumjuh hapoh jong ka ri hi baroh kawei. Ka long kaei kaba sngewlyngngoh ka long ba na ka liang jong u Prime Minister, na ka liang jong u Prime Minister haba don kino kino ki issue kiba ktah na ka bynta jong ki paidbah jong ka ri hi baroh kawei bad kumjuh ïa ka jylla bapher bapher hapoh jong ka ri India. Na ka liang jong u Prime Minister u ju kren ïa ki issue kiba ki paidbah ki ïakynduh. Hynrei ha kane ka kynti mynta kaba lyngngoh na ka liang jong nga ka long ba u Prime Minister, katne ka jingeh jong ki paidbah jong ka India hi baroh kawei ba kynthup ruh ïa ka jylla Meghalaya jong ngi ha kaba dei ba ka jingkiew jong ka dor jong ka petrol bad ka diesel. Ki sngewthuh ka jingkiew mynta ka long shibun palat. Bad katkum ka jingkynmaw na ka liang jong nga bad jong ngi lang baroh, ngim pat ju kynmaw ba ka dor jong ka petrol kan kiew haduh kaba 100 tyngka. Bad mynta lei ka long 100 tam. Bad ïa ka dor jong diesel ngim pat ju kynmaw ha ka por khynnah ma ngi ba ka dor jong diesel kan poi haduh 92 tyngka tam, kumba long mynta. Te kane ka jingkiew mynta jong ka petrol bad diesel. Bad mynta ka la kiew mynta sa kane ka gas cylinder. Kane ka gas cylinder mynta ruh ka la kiew. Bad ha kane ka sngi ka mynta na ka liang jong ki paidbah jong ka jylla khamtam ha Meghalaya jong ngi bad kumjuh jong ka India hi baroh kawei, baroh baroh ka long ki la don ha ka jingeh haduh katta katta. Ma phi sngewthuh haba la kiew mynta ïa ka dor petrol bad ka dor diesel, te ki mar bam mar dih baroh hi ki la shu kiew hi. Te ka dor jong ka gas cylinder ka la kiew, ha ka dor jong ka mar bam mar dih, la ka dei ka mano khaw, la ka dei na u piat, la ka dei u phan, bad baroh ki tiar ki tar hi ki la kiew ha ka dei ka sngi mynta. Baroh u paidbah u la lynñiar namar kane ka jingkiew shibun palat. Bad ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga ka long ïa u Prime Minister. Namar na ka liang jong u shu kren sha ki paidbah lyngba kane ka radio ka Mann Ki Baat. Kaba u Prime Minister u ju kren ka long ïa ki issue baroh kiba dei ka long jong ka India hi baroh kawei bad ki state bapher bapher. Te hynrei ha kane ka kynti mynta kaba sngewlyngngoh na ka liang ka jong nga ka long balei ba u Prime Minister um shym kren lyngba ka television lane ki Mann Ki Baat ïa ka jingeh ka long ba paidbah ka ïakynduh ha kane ka sngi ka mynta. Te kaba ar na ka liang jong nga nga sngewlyngngoh ruh mynta ha kaba dei ka long na ka liang jong ka sorkar Meghalaya. Kane ka Meghalaya Democratic Alliance lane ka sorkar ba la pynïalam na ka liang jong Conrad K Sangma kum u Chief Minister jong ka jylla. Kaba sngewlyngngoh na ka liang jong u bad kumjuh ruh na ka liang jong ka Meghalaya Democratic Alliance. Balei ba na ka liang jong sorkar Meghalaya ruh ka sngap jar, katne ka jingjynjar, katne ka jinghiran, katne ka jingkyrduh jong ki paid nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei. Te nga ngan khmih lynti la kumno kumno na ka liang jong u Chief Minister. Un khot mynta, un khot ïa ka MDA meeting ban ïa kren halor ka jingkiew jong ka petrol bad ka diesel bad kumjuh ruh ka jingkiew jong ka gas cylinder bad kumjuh ka jingkiew mynta jong ka mar bam mar dih. Kaba sngewlyngngoh kaba na ka liang jong u ruh um shym shim kano kano ka initiative kaba dei na ka bynta ka long ka jingeh jong ki paidbah jong nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei. Hooid, kumba ka long mynta hi ngi sngewthuh shai ba ngi donkam ïa ka lasting solution. Ka lasting solution hi ka shong beit mynta hapoh Government of India. Ba ka lasting solution kaba donkam ka long ba na ka liang jong ka Government of India ka donkam mynta ka long ban ot noh mynta ïa kane ka central sales tax. Kane ka central sales tax ka donkam ban ot noh na ka liang jong ka sorkar India khnang ba ka dor jong petrol kan hiar noh. Bad kumjuh ruh ba na ka liang mynta jong kane ka VAT, kane ka VAT kaba ka sorkar Meghalaya ka ïoh lyngba ka umphniang petrol bad diesel. Kaba ka sorkar Meghalaya ruh la kumno 37,037 tyngka ka ïoh na kane jong ka VAT. Te ka sorkar Meghalaya ruh ka donkam ban shong ban pyrkhat ba ka dei ka por mynta ka liang jong ka ka long ban ot mynta ïa kane ka value added tax, kane ka VAT. Ba khnang ba kan hiar na ka liang ka dor jong ka, ka dor jong kane ka petrol bad na ka liang ka diesel. Te kum nongmihkhmat ba sngewthuh bha ka long ïa ka jingeh ba ki paidbah ki kynduh ha kine ki sngi ka mynta. Te nga sngew ban kyntu ïa ka sorkar Meghalaya. Ïa ka sorkar Meghalaya ka donkam ban pyrkhat. Ym dei ba na ka liang jong ngi ngin shu pyrkhat, ngin shu ka long ba ngin shu sait kti beit ba kane ka dei ka jingkiew jong ki international crude oil. Lane ka jingkiew mynta ka long lyngba jong kine ki, lane ka jingkiew mynta ka long lyngba jong kine ki oil marketing company. Mar haba kren shaphang ka oil marketing company, kaba Government of India ka la aiti mynta ha kane ka oil marketing company ban pynïaid na ka bynta jong petrol bad diesel. Bad kumba ka long mynta hi ka government nga i ba ka na ka liang jong ka, na ka liang jong ka sorkar, na ka sorkar India, khamtam na ka liang Prime Minister, nga i um lah shuh ban control ïa kane ka oil marketing company ka long ïa kaban bring down mynta ïa ka dor ka long jong ka petrol bad na ka liang ka diesel. Te ha kajuh ka por nga sngew ba ka i kaba ngi i ka long ba wat na ka liang jong ka, wat na ka liang National Democratic Alliance, lane ka sorkar India, ka sorkar India lyngba kane ka National Democratic Alliance, ngi ba ha kane ka kynti ka la fail. Ka jingfail ka jong ka ka long ym lah ïa kaba pynhiar dor ïa ka dor jong ka petrol bad ka diesel. Bad baroh baroh ki paidbah ha la jan baroh ki state por India, mynta na ka liang jong ki ka long ba ki khuslai bha. Khamtam wat na ka liang, ym dei wat na ka liang jong ki petrol pump ki kmen, lane na ka liang jong kito kiba die, wat na ka liang jong kine ki nongdie petrol ki kmen, na ka liang jong ki khuslai. Ka jingkhuslai na ka liang jong ki namar ka jingkiew dor na ka liang jong ka petrol bad ka diesel. Bad ka jingkiew dor jong ka petrol bad diesel ka la pynlong, ka long ïa ki driver kiba kamai taxi, kiba kamai bus, bad kiwei kiwei ki, bad kiwei kiwei bad kiba kamai kali. Na ka liang jong ki ruh ka la shem jingeh bha haduh katta katta. Te na ka liang jong ngi ngim dei ban sngewpher shuh. Ngim dei ban sngewpher ban ong ba ki na ka liang jong driver taxi ki hap ban shim ïa ka dor taxi kaba kham heh, lane ka bai bus kaba kham heh, lane kito kiba kit jingkit da ki auto truck, lane mynta da kine ki pick up, lane mynta ka long da ki jeep bad kiwei kiba nga kren ïa kine ki kali kamai. Ngim sngewpher shuh. Ngim sngewpher shuh ïa ka, na ka liang jong ki ba kin pynkiew ïa ka dor jong ka bai kali, na ka daw ba ka dor jong ka petrol bad ka diesel ka la kiew shibun palat. Bad kaba sngewsih ka long ha kane ka kynti mynta. Khamtam ka long ki dor, ka dor mynta ïa kito kiba shna ïing shna sem. La ka dei ka cement, la ka dei u rod, la ka dei kiwei kiwei, bad baroh ki la kiew shibun palat. Te ka jingkiew mynta jong ka dor, jong ka dor jong ka rep, jong ki tiar ki tar la kiew shibun palat. Te kaei kaba nga don na ka liang ka jong nga ha kaba kum kane ka por, ka jingkyrpad hi ka long ba ka sorkar jong ngi hapoh ka jinglam jong Conrad K Sangma ryngkat bad ka cabinet hi ba kawei ki donkam ban pyrkhat. Katne ka jingeh, katne ka jingeh kaba ki paidbah ki la kynduh, khamtam eh ka jingkiew na ka liang jong petrol diesel, hynrei kaba sngewlyngngoh kaba na ka liang jong ka sorkar kam shym kren wat tang shi kyntien ruh. Nongpeit ba na ka liang jong ka sorkar MDA, ka Meghalaya Democratic Alliance, na ka liang jong ngi ngi sngewkhia ban ngin pyrshang ban thaw ka leh ka lynti kumno na ka liang jong ki, kumno rukom ban pynhiar ïa kane ka dor. Ba kumba ong nga mynne, ka jingpynhiar ka dor hi ka shong mynta ka long na ka liang jong oil marketing company, kaba ka sorkar India ka la buh thik ka long ban trust ïa kane ka kam ha kawei ka company ban pynïaid ïa ka dor jong petrol diesel ba thied nabar bad kumjuh ban die. Dei, ka dei ka bynta ban na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ka donkam ban leh ei khnang mynta ka jingbit jingbiang kaba dei jong paidbah.